Shampang unbo egi kentin ha ki nongilam ka parti kalapha kenang ba habangin kren haki agde ki bor lese ki badon ki kenro ki bala jrong ka bagilate kombolong ka kenro coba Jericho nai habangi kren dagi ketin ki oblay ulapan kubor oblay open sle genlong ki ketin ki ban penkelon kram ya ga kenro Jericho kabadon lese ke jingmut berkat John ki katu kat ni lese ki nongelam aga sarkar barkata kalong ke jing duwai ke ba barkabalai kalong bangin duwai ru nabynta ka chat penri ke jelahi barok kawai bakan no ke jing kren ke bersai ke sgi kan long mai ka jing kren da ka bersai da ka besnotu klam ke no ke jing kata yeno Nai ba kum ke jela, kum panggil kon ban yo ke jela, ngai support ban kenmau ini, kum no bagi yo ke jela kapal jongi kapal don, deka bor baga sarkar Assam, kalau don ke jingtmu ban rong jubo di ketin Assamese, haki skol ban haki jagat rekam ke jongi, nai kini ki ar ki jat penriu garo ban ke jat penriu kasih jantia, ngelai yang kawai, ban le persya ke sarkar Assam. Bat ngira job daga jingilong tali ngin job bangangit skam rasai ke smiru uplay onum sha bakan no ke bor jonga jingdum kan wanra pat ikeno ke jing perkhat kabada kumwai pat rei bangini grand rasai daga hakalenti ke badai akin nongrem ke besisha knamba ka jinga kren ka jing penbet ka jing penbha halor ke reservation policy kan long kaban halan kaban mentoilang ya paro ke jatbri ke badon hagani ke jela ke jongi bat sakawai pat kentu gombang ya kentu nakoi ke por jwe por I ba cross boy la de ong ba kene ke jingele ke jongi ngitep dan shibun ki wei patru ke ba kwa pan pensnil teng dagani ke lenti ke bathipreu te play ke lenti ke ba bet ke lenti ke shisha pat ngin job daga jing shisha ngin job kalenti jung ka hok pat kumta ngi kini kilong ki mat ki ba kentu yangi hagane ka por bangin duwai ban ai mo yu blay nam tai ba adan ngin duwai o blay na ai ka jing start ai kita ki ba ka party ka pha amdai tang ngi hindai wat ki weiru na ki party ko pher o blay na ai ka jing start ka jing shampang un play ki khmat ki jongki un penshai ki jing much berkhat ki jongki bat habang let hang te ginom let tak daga jing snow brew and laying in let in your krem daga jing start daga jing champagne bat ngin duai bo play ai hang in nomor kata ya ga jing start ke jing champagne kino ki kenja ki bo daga jing dum ki bala banton ki penta ki bare jong ki jing mutu berkat bo play un kendat ni ka bakum kita shur par bat ngin duai ba ka jing long ka we kum ka jala kan yai ne wat hadin kecing keren kecuali kebelah syai keski. Bat bagi nom syah ot aila bagi way pat ki bor jo kecing dum kin bentut ya kene kecing ya anti kapan long kan kalenti kapan long kecing kermen ken ya ki khun ki kseu kejongi ki wan te kom ta shwa ba pinya le pai shle jo ki yeng dongin pai lang shublei ha kecing duai alor kini ki south ki mat parot ngin se duai pat shwa ban kot ya ke jing sup ka jong blay halor jong pi hin let pai de so toi let pai lang shup blay ha ke tu duai long bala kar khua blay ka kar theng ka ba em ba ka kar theng ka ba don bor tam ka jong me am don blay u ba kum ma me melong blay halor ke baro melong me blay from shom halai jong ka khet o pats kem me ke baro ha ke lang hok ti ke ba don bor ke jong me a blay bakat nung isnol ban aingo ada bakom ka jat ban rew nilapan won kum ni ablay hakmat ka kher jonga jing isne ka jonge ban wat ka khmat jonge ban khat ka bat ka khartheng ka jonge o blay wang to khat janga nan phai kte nan ban ihame yaki ke ba ba ke ba ke ba mem ke ye wana khmat jonge ablay kum ka jat ban rew ablay ba ye ban phai shame ban chu aingo ye me ablay namar ke kan ba ki ba khao ke ba me la ban phao ablay ha ka ni kan ri ka jongi lang ba iba aden
mela basai mat uni ushakri ujoge rasmi ablay ushakem tandakom nabynta banjang panyasai nabynta kalai jong ke khon ke ti ke jongi uyasai nat jome ablay nabynta ka that ablay bagi dan ka anu ablay badai ka badai ka jome kabla ri kabla suar kabla punishat bor uni ushakri jome na duwai ablay bagi duwai ablay kum ka jokon ro ko kanra bamena ye krishan bor uni ushakri jome men bensin bagi jimut jabal khat ablay bak adwai kana adwai mana kerkuru yai kong kong palma ikor maramai mut ikme jongi ihman ke para jongi ipai na sama ablay ke balonga ktika bom ktika diam yaga ne ka jingem ka jong uni ushakri padu blonge lambak rao jong ka jatun riu ka jongi kaba mela sai ablay haga kum kani ka por abagi kamla para kila kalena ablay mela sai ke june yaga banya ram haga bante ban khalifa yaga ri yaga jatun riu kaba e ka jongi banya ka jalahi paro kawe ablay ya aigo emi ablay kumniru ablay ni phai shami nagabanta ka ski kabla shai habagan don ka jinga kren ablay na Lord jong ka ni ka mat kabak rao ko pa kabalong ka reservation policy na duwai hame ablay ni duwai pat ka khet ka jingi snay jome ablay bamet long rung ka ablay pat poro ke banya don banta hagame ka jinga kren hagani ka jinga dai hamo jong ka reservation policy to I ablay ba ihit jonga yaga jing start ka jing shampat hagi ta poro ke banya don banta nang banya kren daga jing start daga jing shampat daga jing small to klem bat ho mat jong genono klem bat don kano ka jing mut ka bas niu shalan that way daga jing mut ka ko ka bas suba play but ite itron wa play yeki bo daga jing dong ke ba one mani ke ba don ban pen thot ko try ka la yaga sni ka bla shai ko ka ba e ni mo tri hame a play ba e me un rai jong ki e ke baro nagabanta ka ski ka shai banya duwai ro play ba e many te song yaga ka jala ka jongi bagaran don ka no ka tinga song pair ka chat ka kim ja play and rai kom bangila jog ka hill state daga way ka bo ko try daga tinga snok tilon in job ru yaga ni ka reservation policy habagi I ka don ka jing ru na ka jam ka ting ko te kan ra in job yaga ne ko try ba e daga bo jog ka jing long ka way ka jing long ka jom ya play ba e Rain me teplu pan shibor ki pushang barkot. Yakin ye para ablay gina de khatno gina pan kabiyan no yakin baad na tindum hada khatam na to jisu ko nasaret barat sha ko try kana bagari ka jungi ya tanti ka jungi ke bagala yad hado manta kan baki way baki bo gen pan de ko gen pan thot ray ko bagala stan bakne me ko try kana ko stan men pan thot ye ka ne ka jungi ya tanti hado bagi me yo kan try pan thet ye to so uso ko thiam ko ban long ka jingkar khu ya ka loe jong ki ko ti ki jongi rai ngidan tamanai ngo ke me ablay laganta kanika swi sa chisel pa ngidan taman ayo ke me ablay pada kanika bor ko pardon shibon bak ke man sem ke bak corona ablay ke jong ke man selek pai tak selekam ki yen ki sem ke jongi atrai kan rat ni ai ngo ke me pada kaman sem bas ngokya namar baki e ki phone ki ki jongi ki e to try le chat riu o ki e ba arden Rai kila e kila ka jongki kam ke duk jongki kila e no lagi khon ki thi she ke sam jongki kila sha shitam kila punok shibon ko try nagabanta ban don hagani ka jakar pat kumne try sabatin sabit bhai pat no she ki ke sam ke jongki na duwai ko bhabe e gomba mala re sumari ki